Lada pisngausi duai ha ublei lada pijenjar duai ha ublei lada pilong kumno ro duai ha ublei pinsuk pinkemen kambun sya uno nekano kabriu kabaman balong hang ne ha prate tapenlong ilade kibasyam ya ublei lada pisyam jenjar duai ha ublei wat kelet banduai hakijing sausi wat kelet banduai hakijing kuslai wat kelet banduai un ai ya pi hakijing syai utip ma u kumno banle wat kelet banduai ha u tolong kibayai ne namar ba kakitin play ka ong sepang kijing duai haba pi duai walong kum ki arsap naba ki it ban yeng banduai haki sinakok bat ki dong jong ki surok ba endup yo i ki briu na ong api ki layo yila ka bainong hipat haba pi duai terung hala ka kamra bat kang ya ka jingkang bat duai ha ukpa jong pi ha kabari bat ukpa jong pi ulayo i hakabari unsiu keliang ya pi haba pi duai wat pun ketin kum ki jentel ki batharai ba enkam sak skor yaki haba labun ki ketin te wat long kum maki namar ukpa jong pi utip lapa yakaba pi don kam shua bapin pan na u haba pi duai da duai kumne kok pa jongi ba habneng kan long ka pukhuj ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng to ayangi menta ka jingbam jongi ka ba hala kasngi batamap yangi yakirengkang jongi kumbangi ru ngi map yaki balek sniu yangi wat tenjuk tan yangi bat tada yangi na ubas niu naba ladap himap yaki pop jongki veipat ukpa beneng jongpi unmap yaki pop jongpi ru Henry ladap himap yaki veipat ukpa beneng jongpi ummap yapi bat haba kumta tongin long ki bamlin banle yaka hok namar pilong ki balajit jong ublei ki bakhoj bat ki ba i takdop yala de da kacing isnei nadu kadok not da kacing sebun kacing ngaurit kacing jam not bat kacing yaisya to yaisya mar keliang ya kacing ngausat mensim ba pi yadon mar keliang to map kumba utrai ulamap yapi tetap klub yakine ki hok baro da kacing i bahkan tek lang yaki veipat bat kan penjengai yaki kacing suk ukris kadai bat sensar hakida not jongpi namar kum kitkot jong kawai kamet lakot yapi sakata kacing suk tolong barabor kibas ngangu to ai ba kaktin ukris kan songne kerhai bat pi to hikai bato yapen ilam mar keliang da kacing start baro terwais ngangu ha ublei nadu kada nut jongpi da kisam kicing ruai riublei bat kicing ruai ba syok mensim perokat kaba pile da kaktin ne kakam tole eka ha kakerteng utrai jisu to aingu ya ublei ukpa lengba jong u bat to kierno na kicing sniu to peniap du ya ki ki ba kenja pertei hapi kacing auria kacing bom khoj kacing kuak brai kacing treu basniu bat kato kacing kwan ki balong kacing mane blei thau ki ne kilong ki pop ki ba penbitar sela ya ublei kane kadei ka akor jongpi menno menba pila im tang da kine ki pop pidei ban bret no yaki menta
Ya kecing pitar baro, bat kecing dam riang. Ya kecing mot sniu, ya kecing keren beny, bat kecing telasi. Bat ilam ler syuk, parama pi. Pi laslit ya ka akor barim, lambat kibriu barim. Te topong da ubriu batamai, ubasan ha kecing tip. Namar la thau thamai ya u, ha kadur jong unong thau jong u. Hang ne, don ukrik ne uju, ubala odshare ne klem odshare, unong wei, usitia, umrau, ne ubalai loj, henre tang ukris hi, balong, baro ha baro.